ya kata ka Sngi kum shisne hagane ka dur ngi haben sa kumba arpo hajar snem hakadim pen koin kumbaki pai di Israel kilas sa saupo snem hari kenja but bon apneng jongi kilaya phamdo but kidiki kun kiksiu jongi kilayo lahat ban yukijat hakari kanan Khein yala ka jonga jingim jompi lese bon apneng jompi piong balengi don kan Khein kane kade jutam barim henry uju uble Khein uba peniat kumne ya ka jingim lese kalabandon kum kane ka jing Khein nga sumudur nga perkap lada ka tinu Blei ka peni hangi ni haben shimkia ya kane ka binta bun ki priyo ki Khein sting palat ya ka jingim men siam jonki kumbangala om bun ki kristan kilong kristan tendeng ikin mau Blei tendeng aduai tendeng alay sakrament tendeng alay mas ladangi im tendeng kumne nga yui bakaron ka jimma ha ka jingim jongi but hamdam hakane ka por ko himmen ko para nga kot nga verye pi baro ban puson jiliu ban pelot kindia por ban puson halor kane ka jingi kai nga kumupa nga kum ka kemi nga kum kun nga im kum no ha ka jingim jonga hadu katno nga Khein koridor ya ka hukum jonga Blei hadu katno nga kongu ya oblei hadu katno nga shashkore ka jingi kai jongu jisu hadu katno nga idia jisu hadu katno nga la yad ya ka lindi jongu Blei ne bonsin nga yad ya ka lindi jongu bamen bonsin nga pindo jingkarmen ya kiwai bonsin nga pinken ya ka hukum bonsin nga wad ya ka jingsno bha jonga pertai ban ngamju ay burom ya ublei ko himmen ko para man kasngi kabang ni pelot kalam ka jingi do Blei kalam dayad ya ka hukum ya ka lindi jongo Blei ngi haben Khein kata kasngi kan kalalang shisnem ha ka jingim jonga man kasngi pi yad light na ka jing suma jongo Blei kan kalalang shisnem ha ka ma jompi na mar ka jingim jongi kampat kut hangne ha ka pertai ngi haban long kiba ai jing Khein jing dia dena kata kadau ngi don kam jing duai dena kata kadau ngi don kam sakrament dena kata kadau ngi don kam mas bakuin dena kata kadau ngi don kam ban puson ya katinu Blei ko himmen ko para hakane ka spor kadba pisngap yanga duai na do katonun ko trai penjanai ya kita kisngi ke bakarla long shisnam minda haka jingim jonga